ban kentiu shushu yaki kam jingelekai football hapo kathany ribhoi district one sakhi wembel ekanopo constituency ba meral bonsim harangkat kajingadon lang OMDC ba balajed rani yakasngi yelekai kaba khado jongkom laka sport and cultural football knockout tournament jong usnam arajar arpsau lam hakajingesan ran lang keru rangba jong kasnong omlakar rangba snong jong katai kasnong kitamen basan lambat kiwe de hakane ka jingle kai final jong kane ka tournament ka jingya khun kalong hapdeng ka umlakha sport club persha ek kanton panram sport club ka jingya airang kalong ka bailai khat hapdeng ki ar kanhon da ka jingya song shet ram jong kinong kersan jong kinong ele kai shishu abakut jong ka jingle kai penlim ka kanton panram sport club laikol la iwe ya ka umlakha sport club habakut jong ka jingele kai la penlong ya ka jinge pendolang ka balengkot hamadan lakhar rengkat ke nong ya le kai bat saudong ke pai ba nong song snong haba ajengkran na kalyang MLA ulaya ro ya kirang ya le kai jong kribhoi district ha ka ba ke nong ya le kai kila ki step ba om tang ha ka jingele kai football henrei hakiwi ke jingele kai ro kumju Shushu ula benrap bagi samla ki de ben pendan kam hok ye ki sap ki jongki ki ba kidan hakiliang ki jingele kai ne haki kam ruai kam siao hakaju ka por ula kentu kham tam ye ki nong yale kai makim dei ben pendan kam ye ki jingdi ki ba pen buat ye bakin kiare ki lailung laiwa pinang trei ba nagapor sagapor pinang practice ba penang ile kai ba agi por gi brangwan ikit bok kiruyang ya ka umlakhar area sports and cultural club Bapileshim ya kene kesinjam ban penlong ya kene ka tournament ka ba ai jing mentoy na ka mentagi kun samla ki bi ki jungi ngi ha ka temri bhoi ngi i ba ke jing lanang kiu jong ki kam sports ba pher om tang ha ka football te henry kala bande ka athletics kala bande ha ka cricket kala bande basketball kala bande ha kiwi ki jingile kai ki jingi mare ki babun rukom karibhoi district ka jura yau namtam ha ka meghalaya games ka baladep haturaru walada ki activities and discipline ki ba karibhoi district ka ya shimbenta ki long khamduna dan rengiyo ya kata kamarupa lane wan baar ha ka overall medal tally dengi iba ki players ki represent ya karibhoi kide na keleng jo ka thamri bhoi ka bakunthub ya gini gidong githan gi jungiru ki player football gidon ki athletics khamtam kala mdei ka ba mare ya ka 6000 ka ba shispa ka ba khatsan spa ki marathon nang ta kiwi ki jingila kai kala mdei high jump kala mdei javelin throw kala mdei discus throw kide ke discipline ki ba ki kun samla jungina ri bhoi ki ju pau bha khmat janmar kata ngisngu panang ai mensim ye phi ki khun samla banang kiu saprang sakmat tri sitom agino gi penta ki ba phi kidon kasap kidon ki banang minilakai football kidon ki banang ban ruai ya jaga kam ruai kidon ki banang ban shat to ya jaga kam shat kidon ki ba pro gajabing ki banang ki ba start ki ba le bha gi jing pule to nang kiu saprang sakmat uble lobu kerpang la lagi jong ki sap ki jongi to ngin pendon kam hok ngin pendon kam bha ya gini kisap ki phong ki boble ula ai ngi dei banang ban burom ya ki bahalor ngin burom yi kimi ki pa ngin burom ya ki nong hikai ngin burom ya ki bele bha ngi kade ka ba kongsan hadu kata ki khun samla ki bi ki soban kentui phi mungin kiar na ki jing sniu ki babun ki jing kenre jong drops kijing kenre jo kijing di pun buat ki babun rukom ki balarung ha ki kun samla ki bi ki jongi kinong ila kai sports barobor ki le ban kiar la gade kijing di kiat la gade kijing di duma la jing ka bande kijing bam ya ukhoini lane uraja khamtam kijing kenre jong drox ngida kerpat ni kun samla sudah tokap kabadang sudap napo ngacari dekhar ngi ba karibhoi district ka jungi kawanra ya kanam bat kuburam om tang ya kitu ki club ki bawan bari lekai mereka ka ai mensim ru khamtam ya ki samla ki jungi ki badan sa ki nong kendong ki jungi namar ba karibhoi district ka jungi galadi ka wei ni ki district ki bala khampau hakaliang ka football
Bat ngikermen baka jingdon jong kini ki tournament ka bakum kini kan ai mensim bat kum juru kan ai ya ka platform naga benta ki kun samla ke jongi ke badan kasap aga banile kai football bat ngikermen bahaba ki klub lani ki sport club ki ai hakum kini ki jai tournament ngi khmelenti bat ngi kuwa aru ya kabaki kun samla ke jongi na ki snong na ki club ki bapher kinwan ban simenta kumbang yetip bahkan ka tournament ru ki babun ki club ki lawan ban simenta bat kajingawan jong pi ban simenta kamde tang bangin yo ya unam job mereka ba kongsan kalong bangin peni la ka jong kasap ka phong ka jongi kata ka de ka ba kongsan ni hab ban Treshutom ski ya kabangin yo ya kanam bat kaburam bat ni kerben scam baga jinyawan si menta jong ki club ki bapher kan nang aimen sim ya ki khon samla ki jongi te kan ngapor na galiang ga jongaru ngasngo ban ai kublei ban congratulate ya kini ki atli ki team ki balapoi sa ka final ka kenton phanram bat ka lakhar ka badai ka host na ka benta ka tournament na ai kublei ya ka kenton phanram ka balong ka champion ha ka snem bat nga ai ga jing kitbok ki uyang ru ya ka lakhar sport club ka ba msamala ban job ha ka final anre nge scam ba kum ki club pinang ya tristom ki ba job bat ki barem ru kum ju pinang don ni ka mensim ban tristom kum ba ka ktin ka ong mo hard work beat talent baka ta kajing tristom kajing khamla abane tangi kata talen ka bamangi don e kanan scam bakum ki samla pinang tristom ha kasap ka mamapi kidan